Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka hanyo trap youth council sengkmi ka khatsan tarik wi yong arja pesan kilale office ka seng NPP halachumia banikendo UMP ka Raja Sabha u Dr WR Kharlukhi bat ai ka dor khas banlet kerpat bat pensngaw hu hakbede bat karukam thongkam thungjam hapo negrims bat mana kalyang ka negrims kala ai ka jubab shaka seng harian ka jingya khi hakmat ka office trekam u director ka negrim nakalyang ka seng lingba u president u ba roy kupar sendram ulaong ba ka seng kam sngohon nya ka jubab ka ba ka negrim kala ai namar kini kijingtawa omdei kimat bakta tangya ka seng hendai kini kimat ki bakta ki samla ka jat benrio ka seng kala ongru bakala pha ka shithi shu MP ka Lok Sabha jong ka Shillong parliamentary seat bat shu MP na po tura seat ubaroi ku par sandram ulaong bakani ka jingyu kendo UMP ka Raja Sabha ka dei namar ba udei unong mi khmat na ka jila bat haju ka por uwan na ka seng ka badan lang hakalyang Sinshar ha Delhi bat ka jingyu kendo yu menta ka long bon kran ni kini kimat ki ba ka seng kala shim ka seng kala pensngo hau MP ka jing e ka ba ki samla ki kendo ha ka be dei bat ka thongkam thongjam hapo ni grims nakalyang UMP ula kular shaga seng ba un sa shim khya halor kani gamat ban pha daga jing tho bat ban let yakan ru yu menteri ka kot ka khya jong ka sarkar peding kajingwan jing ya kendo ka jong ni ya i MP jong ka Raja Sabha de kadai halor ki mat ki ba kum kaseng ila ya shim hakini kisngi bula dab lai i ya ka ba kaseng kala let po ni grim sakani ka tayo bula dab ban ra i ki mat ki ba per ban bu jing dawa mat jong kani mat jong kinong panya jong kani grim ban hadin ba nakalyang jong kani grim kila ai ngi ka juba ka to kisngi ka bang ila pelong i ka jing ki Ahmad office trekam jong jong director jong negrims ngim sohun ya ki jubab ki bana kalyang jong negrims kala ai hangi ti kumbakalong hi kini kimat ki bangi ngishim kimdi kimat ki ba ki bade ki matang jong kaseng HYC nangi ngishim ba kini kimat ki bakta ya ki kon samla jong kajai bendri ki bakta ki nong song snong jong ka jala hi bro ko wai bat kum ka jala kum ki nong song snong jong ka jala ngi don ru ki nong mi khmat ki jongi kiban long kata kasur kaban keren nak kapta jongi hang thia po New Delhi lane kiban keren namta jongi bat kibor sorkar jong ka sorkar hang thia po Delhi ti menta nakalyang jong kaseng kini kisi ki beladap ngilapha ki city ki jongi shaw MP jong ka Lok Sabha na po ka Shillong parliamentary seat lapha ru ya ka city hau MP ka Lok Sabha na po tura seat bat ilayo ru bani kendu menta kasing yo MP jong ka Raja Sabha ubami khmat ya kani ka jala ka jongi ngi sutu ru bom dei tang bumi khmat ya kajala ka jongi hendre udei ru u bawan na kaseng kabadon lang ha ka liang Sinshar hang tie po Delhi mau dei benta ka NPP ka dei si benta ru jong ka NDA tengi ka jingwan ka jongi menta ka singi kalong ban ya kren ban ya mirjumut baru MP jong ka Raja Sabha ba on kren ya kini kimat ki ba kaseng kalashim namar ba kumang ong EP UMP jongi wala UMP Raja Sabha umdeu bangijit directly laning ijit mangi kipat ba andre dajit lajit ya udah kinomi khmat kiba upat ba ula pha ang tempo yang do bar kawan gitu ngi kemudian indirectly ngini mangi kipat ba ki budget ya u banlet banlong kata kasur ka jongi hapo ka council of katika mo ka council of members ka badan hang tempo Raja Sabha ti nakalyang jong kaseng ngilakren syapang gajing e ka ba ki kun samla ki jongi ki kendo khamtam e ka bay de tung kam tung jam hang tempo ni grims pilai i ya ki jeng dawa ki bakseng galabu kata ka prapol arpo persen ka bang ong baki de bantung ya ki nurse ki badi ki kentai bat arpo persen ni ki sendrang ngilapen i ki kot kisla hakmat jong MP jong Raja Sabha bakum nu ka im skala banle ya kata ka policy banwanra ya kata ka prapol arpo persen kumno ka jipma ka badi kata ka Institute of National Importance ka bakaong kakala ban penteri kam ya kata ka policy ka ba prapol arpo persen hindi tang kita ki babun ki weipat ki institute lani ki kita trikam jo ka sarkar India bakila ban rai ban shim ya rai bikin trikam ya kata ka prapola aku persen ngi persya ya ka jingkran jong director jong ka nigrims ha ka to kasngi hadin ka to ka jingwan ka jong yang te ban ong ba omdan ka week institute ru hapo India ka ban trikam ya ka prapola aku persen nanging idon ki kot kislai ka bangila ai ru hau MP jong Raja Sabha bat ngila pharu sya minister jong ka health and family welfare jong ka sarkar India ban pen i
baki wei ki institute jong sarkar India ki penteri kam yang kani prapula 40%. Deka belengok kalong batang hanigrams omla ben penteri kam yang kani prapula 40%. Nginget bakani kajing bom trikam kajing bom kwa jong director jong hanigrams pan penteri kam yang kani prapula 40%. Kadai nama bu kwa le si ban wanra khambun syu kita kena senrang hang te pot hanigrams kumbala ja kini kisnam ki beladam. Beladam pipet ya ke recruitment hausnam arja khat kendai arja arpuwei arja arpu lai pinlam ba kibabun kibasya tungkum kita gina sang tepot negrims kidai di kisenrang ngingim kwa kumengiong ilapan pa da kabasay ba ngim kwa ba kani ka katren banwanra yakini kina senrang kanang bun wat hakani ka recruitment ka mental ne kini gisnam ki bansawan umtang ilabu ka jengdawa khmat jong ka negrims ilabu ka jengdawa khmat jong ka union ministry jong ka health and family welfare ngilap kerpat yaki MP ki jongi na du ki MP jong Lok Sabha bat ki MP jong Raja Sabha bagi dia ban sim khyai kene kam ngim kwa ba hakajaka ba maki kin sim ya ban sim kini ki ya ka jingki kli ban long kata ka sur nam ta jongi ni gum ki seng balang lani ki pat ba ngi hab ban mi sakmat ka jing sisa ka deiru ka kamram ka jong ki ban kren ni kin ki bangi ngi kendu kum kinong syong snong ka jala kam da de ka kamram jong iseng balang ban mi na kapor sa kapor kadi ka kamram ka jong ki kadi ka responsibility ka jong ki ban mi sakmat ti ka jing ya kendu ka jong i mata kasi kadi kata ka we ban penso thu ban ai ki kot kisla ban kentu ban kerpat ru ya UMP jong Raja Sabha bu de ban sim khia na kaliang ka jong i ila asya yangi ila ai ngi ba ila ong ngi ba na kaliang ka jong i in sim khia ban let ikendu ban tho ban let ikendu ru wat ya minister in charge jong ka health and family welfare ha be de bikini ki mat ki bangi nak lian jong seng ilabu nak benta badawa ya ka lat yo kami ojam apun nihu hapo nigrams punju ru be de bakato ka prapol 40% kajing tung kami kinas but ya kinas ang te nigrams ni iba atau statement jong director jong nigrams buang ba ma follow ya kita ki rules dan ki regulation kiba ka central government kalabu andre kabalengok kalong ba hanigrams ngimbat kwa menta banwanra ikini ki andre ngilap ba kadon kapor balada kinong penya jong hanigrams ki kwa ban penken kita ki an ki rule ki ba ka central government kalashna ru kile ban peni onong yarun ya no kiladon ki kies ki balaja kiladon ki kun samla jong ajai beni ko jongi ki balale buat chadu sha high court ru namar ba hanigrams ka penken ya ki an ki ba ka central government kasna abai dei baka jing tungkam thu jam tu kumnu tau director jong nigrams sun ong baka nigrams ka but lane ka le yang ni ka kam kat kum kita ki an lane ki kendon ki baka central government ka bu kani ka pen i ba lada kaya hap lane ka lada director jong nigrams ukwa lane usngo kwa ban penyo nong yunu un pen ken mu ya ka an ka long bet le lada ngi dawa pat ban penyo nong ki kun samla ka jongi un ong na kata kantien ban ong ba le si kamlong na mar ba ka an lane ki rules ki regulation jong central government kam sya kumta tikani kalong ki ka bangimla ban pediang lada fikwa ban ong ba penteri kam kat kum ki an penteri kam salamsa balada fikwa pat ban penken ki an penken na kabenta ban penyo nong ki kun samla ki jongi ndeka ban ong hiba omla ban wanra ka prapula arpo kalong ki bangimla ban pediang nama lada ka IEMS lada ki IEMS kila lada ka jipme ko bede kata ka Institute of National Importance ka balayo kala ban wanra ka prapula arpo kan ayu ya kene grams bakan wanra kan penkelai ka recruitment rules ka jong ka ban wanra lane ban thung ya ban wanra ka policy ban penteri kam kata ka prapula arpo persen ni iru